haka ar punyo terik unailar ar hajar ar poar ka People Democratic Front kalapan skam ya usamla auspicious lengdok mau plang banlong ukertong ban mikmat na ka mau plang constituency syaka yeng darbar thau an gecilla hausnem ar hajar ar pulai usamla auspicious udairu khun chang ikong tiolian lengdok mau plang bat iba Aibor Singh Raji ki basyong basa hak shnong mau plang East Khasi Hills District. Usamla auspicious lengdok mau plang udairu babat yakakam General Secretary kaseng bat hagani kasngi UMLA ka sora ba Kevin ibalong ru President jong kaseng PDF ilapan skam ginongkit kam jong kaseng People Democratic Front mau plang constituency. Ba auspicious lengdok mau plang kum President jong ka mau plang Zonal Committee lem bat kinongkit kam baro banadu mentaka sni kya long kinongkit kam bapura jong ka party ka shania ahap hi bapnang penroi pensan padru panang pentulun ki kam jong party kumbala bensyat aki kat kum ka di kam jong party ublay dry penrat unkar khu padunong rengkat yapi haki puar baro ngapin skam hangi banadu mentaka sni ngalong dekot bat unongkit kam bapura Jongka People's Democratic Front. Ngapin pauru bangadan kajing shania baskem. Pajingko mu yaga riti pinyai kam Jongka People's Democratic Front. Ngakular ru bantrei baran bud rinti katkum kajing pinyai Jongka Seng. Bat ngan ompen pau haki weipat yagi kami Jongka Seng ben semua paman yeng ini di pa jongai ka keteng jong i dei ba Aibor Singh Raji ka trasnong jong i ka dei nang pai na sora komon jongpa na khotru ye imei ini di imei jong i iketeng ikong tiolian lingdo dengan sokumen haniru kidon ipasan ijonga ngakerpat ipahe ismobhaban yeng iba Aibor Singh Raji iba la song thaino kulai sibun bae iba Aibor Singh Raji iba la song thaino nakakam kumu head jongka department khasi jongka Shillong College kulai sibun bae ka jingin don rakat barki ngidon ruang ni ki khan jongi satai sapdeng ki balai wan rengkat ya kaban senram katu galom kindiat ke jing beli thu ya ka yeng kasam go jonga khnang bapi upai nang songsnong jong ka mau phlang constituency phintip ya kalong yeng long sam go jonga ngidon ru nriu ngot chipara arngot ngidon nyau ngot chipara arngot kisinrang batsan ngot ki kinthai ki bilang yedon satai sadien bania pet ikikam tekin diat syapang iladi ngakwa an syemat beni thu khmat jong hiling ba jong kapor ngadai unong song snong jong ka snong mau plang na song asa hang thi hagadong nong rum bat ngakwa ru beni thu ipi bangami nagalong yeng long sam kabarius pa ngalaim ya kajingim kumbalong lem kiwei kinong song snong lani kiwei pat ke prasama haki snong gendong ki jongi kabanginang kumno ban pokper ban shan per ban khurnyut ban rijingwi ban lej bala ban kumta ter nyatrei kumtahi kumbalong kiwei pat ki khna nong kendong hagis nong ki jongi ngasnong wo yu blai wala ngami nagalong yeng long sam ko duna sibun daka jingkersan lem jong ka yeng kasam ko jonga ipa imei ipa he ki balaya rapat yanga
bangan yo ya ka jing nang jing start kabapura imai he ikadu ikait ikathei kiba ki khathei ibom sim lala mani dong lang mangi ni kapor ki balong kinong sandur ya ka jingem ka jonga ya bangala bandong kumni kang bangalong ngas ngomuru ya kinong hikai jonga ki balap penang berstart yang hagi kerdan ki bapher ti adu ba ngalala ban pendep ya ka kerdan jin puli ke jonga kumbala itu imam abhas mene hadu ka kelas MSc nakate ka school ba nehu bakin dia kan soj ngaku aru ban itu ipi sepang jingya linti ke jonga ke mlang salang ngala persang bantrei ke mlang salang ki babun teliki kam kum uai ni samla uban yakit kam hagi seng samla halaka jong snong ka mga syong asa haga seng samla jong snong mauklang pelun hagi sports club hagi society hagi NGO ki bapero per ka campaign for change haga students union na po nehu haga kam snong haga maharaja khatlai inmen jonga bagi parlo ki jongi ki juya snow tenat ya ka ban mi shakmat ban kren ban yarap ban trei haga port election hendrei nga sa jongi bi sis balai bi mo bi pen jaburom yala de haga port election mi kijing ya pa pra posnong pothau mi kijing ya kadauti mi kijing ya pa pra hayeng sam mi kijing sniu ki baharugom nama ka election haga ngayi ba haga election yo i ba kalong tangkum katamasa te hindrai hadin bangalabat ikikam gibabun pada gitu kisna maharaja khatsan kum kisama kibadon ya kajingkit kli na kabantala ka jom gari ba ka jaj menriu na kabantala ka jom ginang sok snong haga jelahi borakawai ngijuya kran ngijuya perkhat daga no galat kalenti nginwan ra ya kajingkala haga jela ka jongin lan mar lanang ipet haman lagi benta jong ka emlang ka salang haga jelahi parok kawai ladang yakran ya ka roy ka par ladang yakran ya ka yo ka kot jong inong sok snong ngio i ngiduna haki sabun teli ki benta ngila form ngila seng ya kawai ka kenhun ka bangi kot ka kenhun ya la panwan ra jingkala badai haga ni ka kenhun ka bangi lasdang ban kham snow thu ya kabenta jong ka san ya ka san hima sima haga imlang salang ka jongi haga bangasa skotu syai kedar badai namar ka jing duna ka jongi bandon ya ki nom mikmat ki badon sisa ya ka jing angnut ya ka mon mantre ka bangi ong ka tin phareng ka political will ka penlong yang i kumne ka bangi long menta bangi sadin ki babun teli ki benta haki ta isnam haus nam arhajar khatnyo haka to kapor ngilap thongru iba pensngan komu tau chief campaigner jong kanika kenhon ka jongi banadien banglai kendu ye MDC naga district council ban haka jing elam ki jongi ngilai phliu jingmot ye kini ki ju ki jinge ngio iru ki jinge haka tai kapor haka ba kinong rep ki jongi kila shale ben ka sarkar ka shim gi rai ki bolong kirki klam da ya merjing mot lang klam da yo lang ya kata ka jing menjor jong inong rep ki jongi ka bla ta sikat da ye ki nong rep ki jongi kham tam mi ki nong rep ki badan hang ni apdeng jogi lom khasi ki jongi kini ki nong rep ki jongi ngajukran nadu nang tai na morun kineng nadu nang ni na po nong kram ka mau kenrau ka milim kamau pulang ka soyong konstituensi kidai ki nong rep ki baem bat ki barep kampun hi ki marep kidai ki jur uphan motor ukubi ukajor ki sok menken usok saw bat ki wei bat ki marep
kajing simrai ka kirki jong ka sarkar house na marajar khat saw kala kata shikat dei ki nong rep ki jongi ha ka pakila hap an thiet ya ko urea ha ka dor khat arspa khat laispa empat hada habala dei kham tam ka por rep ka poiru hadau khat san spa khan ri spa dei ne am ki nong rep ki jongi house na marajar khat prang ajukran bahana ka benta ki nong rep ngapenur rusipon kapor na kabenta bantip sapang kijinge ke bagi nong rap jongi kia kendu ndre nong ipi unong rap aka jela ka jongi udan haki benta ki bangi nom la ban generalize lut lani ban penyahap lut yu nong rap jongi bangi de tang uwe unong rap lani ngi penbi ya ki ju ki marrap ki nong rap haki borat ki jongi ki thanwar ki jongi ki penmi da ki wei ki marrap ki manong rap sakitai ki thanri boy ki jongi ki penmi da ki wei ki marrap kinong rap hakitai kitan ripnar ki jongi ki penmi da ki wei ki marrap bat kinong rap hang ne apdeng rilum kasi jongi ki penmi da ki wei pat ki marrap hindrai klamla ka sarkar ki snam ki bladap ban localize lani ban pet penia ya kita ki jinge jongi nong rap hakita ki benta ki bangla kedau ya pi hindrai la su generalize lot ban su am bet bakine ki jong ki jinge ki bagi nong rap jongi ki kendu pila jua snow bagi nong mikmat jongi kin keren ya kecing jongi nong rap jongi hang ne apdeng rilum ki barap kita ki marap ki bangla patai ya pi bakum nong ini rap ya kini ki nong rap jur ki nong rap pan ki nong rap motor bari ki wei pat ki marap hendrai wan rak kan band ki jing ho nyaru kum sama ngasgo tenat ya ka rajo ka sarkar ba ngin wan ra lani ngin penslor ki nong rap jongi ba kin rap no da kata ka bangi ong ka organic farming ka bapendal kam da kasbo maryang hendrai nganong haba wan ra ya kanu kar kom trekam ban penkelai kanu kom trekam ka don kam ya kata kapor ka bangi ong ka transition period ban wan ra ya ka jingkelanang nation ni ka don kam ya kapor ngamong bakadai kalenti ke pemdai hindrai ke babiang palat tang bahap don ki policy shwa habdon ki policy habdon ki model habdon ki jingbatai ki basai kumno bo nong rap jongi uni no ya kani ka in organic farming ban unia sakani ka organic farming hindrai ka sarkar jongi klem patchna klem pat snuthu kita ki policy shu jubor justi bo iki pat ba ka jinge nganom ngam bnia nganom keren bnia sepang jinge jong nong rap jongi bat habanga pet ye kini kijinge bat habangi kum samlangi pet ye kini kijinge ngis ngau thu sai kedar ngis ngau thu biang pet ye kijinge jogi nong bela pet ye kijinge jogi nong timau ti siap bat ye kiwei pat kijinge ke bagi nong sok snong jongi kia kendu ngis ngau thu baka jela ka jongi pedon na pedeng kijinge ki bakhrau ngidon kam namar katai ki nong ilam ki bestat ki nong ilam ki beslur bantrai ki badon kacing angnot bantrai ya kakam ban hadin banglayo ya kan kacing smau thu ngala simru ya karai banong unong ya kit unong ya ba lem hakani ka party ka bangadon menta kum general secretary ban nadu kate ka snem kala sedang kacing ya lenti ka jonga ka sanyi masima haka snem aracha khat kendai ngalai khun ya MDC election ban simru ya kani kapor ya kaban ai kublai lang ya baro kinong sok snong kham tam gitu ke bahap hapo ka mau klang dingi constituency kibla ai ke jingkersan kamdai ka besok panmi na ka party ka bomdon yu MLA lani kinong mikmat lani kinong yakun na ka MLA election ban namar ka MDC election ka wantang kindiat banai hadir ke MLA election hindrai ke jingsania ki jong ki patba ka bangajuong mamdai bagi iternat ya ka durkmat ka jonga lani ka renyang ka jonga mamdai bagi iternat ya ka jinglong ka jonga hindrai ki snuthu ya kita ki dauba joga je ka ri ba ka jan meri ka jongi ka ya kendu bat nalo ka halor kani ke nongrim ki ai ka jingkersan ya ngada ai hublai sikat dei ye bat tu ka jingkersan ka jong pikat tu san hajar vote kindiat duna kadai ka jingkersan kapang ada sengongu ngada sengongu ban ngada pertu ya ka jingkersan ka jongpi ani thu pi shwa ban nyau vot ngong ki perlok ki jonga larangi her ya vot duna ya galai hajar ka tu ngi lapan sengu thu ki nong song snong nganom tre su sundan bani kun election hendrai nganang ye tre na kam ta ki pat ba hendrai ki wai pat kilenti nganom tre su ban yang election hendrai ngai kublai
ngas ngungu iki pajba ngilabu target sawajar fraspa ka vote banginyo Andre ka plus penbannya kata tikidon pat kiwe kita wa balay ngim sim la job ya election kam dai phi bom don pisau pak shos dan de kiwe kita jong phi bala nga wan kumu emeli kijing erap habang erap iki beduk ki basuk ngam dan kami ki press ki media haot haba please school haba please rock dan kami ki press ki media Henry balingin si penleranyo beduk sam kowe ketok wan ra sipongot ki press ndak buburam ki press ki bayadon lang ri kapor ti ngaju sengungu ye emeli na sora konstitusi ubat trai bahanan pentapat ba pio i ba emeli jungi na sora konstitusi habo yara ki beduk pio i ki press ki media udan kaju kar kom perkat kumbang mangaru la perkat ngijuong balai kaktien ruka ong balai habale kakti kadiang kakti kamon kambe ngantip kawai pat kanong rem kabangaya abang atray ki kampat ba kalong barbor nga persyang mentray da kamensim jo kacingye da kamensim jo kacingye namar lada pimdon kacingye jo pat ba kumno bintray lada pimdon kacingye jo beduk basuk kumno bintray lada pimdon kacingye jo nong rep kumno bintray kamdai ka kam ka basuk bintray lada pimdon kacingye ukpa yo kun lani unmen yo para lada umdan kacingye unam kwa banyarap adu kata-kata ti bantrai ka kampat ba habdon ka jingye yo pat ba habdon ka jingye yo nong bala habdon ka jingye yeki nong yeng nong sem ki basa konsubet ki basa re kun thai habdon ka jingye yeki nong ti mau ti sia habdon yeki ta ka jingye yeki ta ki nong song snong ki bom don bor ki bom don la don ti bat habatrai ru na kam tau pat ba hap tray ru harangkat ke jing syampang namar don ru sibon ki jing gentho haba tray ka kampat ba rengkat ki jing tep ki jing syampang ye ki jing e ki jong upat ba kata ka di galenti da ke jing syampang bat ka bokordor e ka banga nga sajong bagi babun mut ki nong mikmat akini ki sngi ki bakla ki babun mut ki nong mikmat akini ki sngi ki bakla kalong batang sulong no mikmat tang sulong no mikmat la ya thiet ka kali ka balai pos lak sa pulak dei nam dei na thiet ka kali ka balai pos lak sa pulak phong ka sut ka ban ru phong nyo po ajar do baduk mut ban keduk rum nut chun keduk yo mele mut khublai rum nut chu ban khublai ai ka ling kenot ru kerjau suara ka jan nyu kana pernai yo ba bet ja ing ka kut ka sut jong yo mele ti habau nong rep ngijit yo nong yalam nang taki nong rep uriam kum nong rep uim gom nong rep ubam jong kum nong rep dia balai ki nong mikmat jongi pat kim la ban em kum ki pat ba aba ki de ki nong mikmat na kam taki pat ba pi ki don ki ba ki ni ki singa ko musamlang aku ban peni ki lenti ki batmai ban ka jing ya lenti ka jonga ka jing trai ka ma ki ni ki san riu tu ni ki snam ka bang ada ya pura ya ka por ka jonga ban syakri upat ba tang ko musamla hai bor ibarit ngaya kendu sibon ki jing pi upat ba jungi babli ngajuang ba upat ba jungi babli ha balik kendu ekonomi kemat min miet uku slai baro simit la sai ngalik kendu yu emeli na marundan long yarap su yanga ki bahi ki jonga kim dan la su ban yarap yanga ki para marjan ki para snong kim dan la su ban yarap yanga la sai ngarap le kendu no yu emeli ki das ngausi wat habasim ya kata karai hindre ki hapat pansim ya kani karai ki khuslai borok semit thia phais kadiang phais kamon bahap le kendu yo meli min step bam jadi syam sungtu sutau subam malu mala daya lenti mi nayeng nakran para marjan rum yo ngau su bakran ndalapoy ya yeng jong wa meli tang khmat rum pej dam ka kli sopo bisidon kamayu tang ban pha syong ru em mo Pak Syong si Pau Put na jaka Syong la jong saong pat pidan kam ayu bapli kinong kandong jungi tamban keren rum lain dai nam dai kata pat pak bayan ngaru ngamat ya kata abagi wan office jong bapli teng gila jauh mat abang apli ka jengkang abang kiwan po office jong lek nu apli su ka jengkang Aisyah dalar ngat ki umat na sakot na sa pensyong dangala keli ngaru ngamat ya katanga pensyong kam ha jenga indru pun nyupun na jenga nanga
kim lait man keren ngakot yaki ngapet syong hajan pet makmat ngapet syuk dak matuki ngapet syak tang skor pidon kam ayu ki salat di sori baret man keren suki tin rei ki nong mikmat jongi teng dak ketien ka khor ndon ga jing iet iki pai ba ndon ga jing kwa bersengap iki jing iet jong pai ba hadu ko pai ba sngoba behi khat balai tu let mi slet yung ma lemo das sngoba behi khat kata kadai ga jing long jong ki nong mikmat jongi kini kiski ki pamenta lengan nong ipi ngadon ga jing anglut balada nga job ya election ngan diem kumur yung pai ba bana bangapet ya kani ka konstituensi Moplang hi barok kawe ngapet ya katay ka area nong spong barok kawe bapalay ka area nong spong kasagot marway menta kasnong nong spong kabayar kabapauna makari kasi jantia tenray menta ka kalalong kasnong red namar bagi snong ki mamarjan kimlong connect mat kani kasnong nong spong kasnong laj mau siang kasnong walang kasnong lingkoy kasnong tersat bat kiway bat kasnong kimdan kata kajing ya jan hak be kila ban ya trei ban kata hak be kila ban ya yahat yeng kidan sipun kijing ya ngapet ya kita ki area hang thailand kro sipun kijing duna hak roy kapar ngapet ya kita ki area jongi seti sipun kijing duna ni perkhat kijing non kami ki area jongi seneng sipun kijing duna pentaki tai ki sinong ki bakendo jinge perkhat lam na pentaki nong rep perkhat lam na pentaki tu ki long yeng ki basari utai ki basak kun swet don ya kata ka morality pedeng jongi don ya kata ka jing perkhat lem na ka pentaki we wat ong ba o kwa do nong ya lap kwa do nong mikmat uban ya rap lem yang uban ya rap lem ya ke yeng ka sa pejangan rip perkhat lem na ka pentaki ngaru ko nong mikmat ngas ko tute ki babon ki jing ki bagi nong sok snong apa konstituensi ki kendo nganom la le si ban ya rap lut tang dak skim ka bangayo kum emily ndre ki babon hi ki la kilenti ki bangan ya rap na ka mentau nong sok snong kalong tak ndang layo ban yang apa akador bar tawa anjong